juk ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya kersumbat ka nega bertai bat ngim tip shu unu kristan unu ubam dayu kristan bangi pai syakadiang kamon ngiyoi ka perthei ka jongi ka baki briu ki ong ngila ban long kat bangi ngi kwa pila ban long kenthei pila ban long shinrang pila ban em kat ka ba pipimon ban ngiyoi ha ka juk ka bangi ngi em ki briu ki nang ban ong ha pi te store kala ban bakla hanga te ka dei bakan ni ka di ka juk ka bangi ngi em ka bam tip ya ka ei ka bau try ulale halor jong ka ding pena ban ngilanang hiar war kata ka jankop ka bau try ula ai hangi kani bonsin ngi lau ban ngi deno ya ka tang namar ki ei jong ka ni ka berthei kadi ka juk jong ka social media ba ka juk jong ka Instagram ka bangi ong Instagram insta menta instant menta ki kon samla ki jongi ki syariam hakani ka ba ki that ya ka long renyeng ki that ya ka im ka yat ka yeng ka jongi kim buram shu yano tang namar balai ban yo like o pi ba briu ba man ta gasngi o itanat ba ya pi man ta gasngi baladadon ki briu ki ba ben ya pi o ka donu jongi ka pang bat ngin le ya ki ai tang ba ki tai kin ong ish itanat ba ya pi bat ngin persyang ban ong ngidon haki WhatsApp group ki jongi wala ngim dei te kumta ngi sngo thu ba ka nongrim jongi kam dei kumta ngi persyang ban le ya ki ai tang ba ka tai ka kenhon kan pediang yengi Apostol Paul wang ha ka shiti ke jong u shi Galatia kala nang ka beningkong ka dekat ka besipau ho ngate ngampen bhor yano nang ngawat ya kata ka like lani ke jing itanan ngawat nau tayu blayu jonga hatu kam labyang di parlop ke jonga utrai i para banget ki baien bala dau tayi ubana jrong ubalong ublai jong pi wong khon I like what you're doing nga comment nga itanat ya ke jing le ke jong pi kam labyang mo ka ba ublai ong ko khon nga itanat ya ke jing le ke jong pi labyang tan kata ki madep si ka wei ka berthai ki madep si ki brio Doi namar baki wei kile ngirungin ya lelang. Oh kita kile ti ngirungin ya lelang. Baka di kani kan ka jok jong ka jimbam khoi. Ka jok ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya kersumbat ka nega berthai bat ngim tip shu unu kristan unu ubam dayu kristan. I para bengen ki ba iet ngi yo i hakari ka ba iet ka jongi. Baka jing syapti ngi yo blai kala jano. Ngim syapting syo yo blai ladang ngilong ngitip ya ga ai ka bau blai wat laudon ong upo la ga shiti ga jong u shigi nong rum kalanang ga baar ngitip yo blai baudon henrei ngim tre ban burom ya ga jing don jong utau blai om dei tang kata ka bangi yo i ha ga berthai ladang i pech shala di ru ningkong yo i ki para banget ki ba ien baga jing syakri blai ga jongi hagini gisngi kalong i kumbangi yari tengen haga balang ka bible ka yatu kumni haga gospel ga jongu lukas kalanong ga bakat lai ga dekat ga bakat wei kadan ga wei ga briu ka bapang ya ga jing pang kat prasnem kadon ya ga jing kedor haga kti ga jongka nang tala dengi pet ya ki wei pan haga gospel Matius kalanong ga ba Marcos kalanong ga ningkong ga dekat ga Sao Paulo ngiyo i yo tu briu ubapang yang lingkut neu briu bapang yang tholi ki briu ki bapang ya gani ga jingpang ki di bansa syabar jong ka shnong lakhen sang ya ki di bansa syabar jong ka shnong am sya ya ki watang ka serngiuru kan rung hasnong namar ladakan long kumta ka jing tim kan wan ha ga shnong ga jong ki long bau tan nang tai umi tang bau yos ngau bau jisu ya lesi na ga bakum kan ga lenti umi wong da shalan thamau ru kam lelei danga syapen yap ru kam lelei tang bangan yo yo tei unong penim jonga bat u yo ya ga jing pen khia ha ga baka jinget ga jong uong ko try lada me mon ya nga mela ban pen khia ga gospel Lukas khat lai khat wei ke thu yangi ka wei ka briu ka jung wan man la ka sngi sabaton ha ga jing slok ga jong utrong ha ga sinakok ka julet se ga jing shakri blai man la ga sngi u blai man la ga sngi sabaton ga sngi ga ba khut ga jong utrai julet ha ga ta ga sinakok khat prasnem galadon ya ga ne ga jing pang an re ga ne ga briu wala ka shong hakman kam yo mat ye ga jing ben kia
Baga Bible kaya tu yang hi dayu trayo bong alengan penkia manga ku kun utu brio bang ong meneu don nang tai nak lau wan shani kan ga brio kadan hakman kam yomat ye ga jing penkia kalung ga jo ga jing im ga jongi ngi don ki kinjri ki batte yang hi kan ga jankop jongi kala jabo ngi ong kam lelei we learn to live with it ngin ya imlang ngin ya lang ngila ya baroshikata ngin ya imlang kam lelei para bat ki hinmen ke jongha kedi kan ni kan kabapan pat ya kan tonut ke jongha bawat ha ka jaka ka bakentang ka bangayo ikan baya ka jing ijli ka yo banrong